Kubor na Khlem jong Nongtrei Hima. Ka HYC Northwest Khasi Hills District Haga khan Nongtrei unok pra arhajar arphaway kalalej banhiar bat Jurip yaki Nongtrei bar Jylla bat kilala bakitrei Khlem kot Khlemsla kabahab ha Mairang Mawleiñ bat nakaliang jong kaseng kala aipor yakini kibar Jylla ban penbiang kot penbiang sla hapok shisngi bat hadian kata nakaliang jong kaseng kan salet Jurip biang sa shisien bat lada kimla ban penbiang yaki kot kisla kaseng kan chube bet yakini kibar Jylla baro work permit labor license gimana labor license labor का कौन ले गए आप लोग इधर कम मलिक क्या नाम मलिक बताओ ना berpita आ रहा है सब berpita ना नहीं ये खाली आधार है I think ये कोई नहीं है ना वर्क परमिट नहीं है ना तो आप लोग आज जाना पड़ेगा भाई देखोगा कोई हले nakaliang ka HYC Northwest Khasi Hills District perkar ketinggian ro ki member jongka Nongtrei circle bat ki Mairang circle ngiletre tengkat ba hadin bang yo jingtip ba kidon ki bar Jylla ki Nongtrei hane ka jaga hane ka sna Mawleiñ te hadin ba nakaliang jingi ngila ison khmat bang ngila wan check yaki kot kisla de hadin bang ngila dep check kot kisla barok ki Nongtrei khlem labiang wat yaki kot kisla kan thum nando ka work permit ke baka labor license ke bahab yo naka labor department de ngi bana ka por sekpor ke jingon tre jeng bar Jylla po gari si jingi teng kisim kabu hajaka ba ka kam gla ayat ar mulai banai wat ka labor license ba ki work permit per slab per kim sim na yo kapan pa ba kane ki ese ki bari pek ya kane ki ya ka jeng tre kisim kabu no nakaliang zingi ngi so ban pau ba nyim kwa ba nyi ba hani gidong ke tha nyi kam ke ba khasi long la ban trei nyim kwa ba ki bar Jylla kin trei ma blai kum gini ki kam ngi pej menta ngi ba khasi ula sibun ula ban trei gini kam te nakaliang zingi nyim don ye ban kran re ngi ai por ya gini ginong trei bar Jylla tang sisngi bala da kim la ban pembeng kot sla ngi la ban be no te ka ba khadu ngi kenturu i ki kon samla jong ne ka dong ka than haban nakapor ki sing samla bagi NGO per habagi Nongtrei ki bar Jylla ngi khanrai ki kot kisla ki bambiang tengi kinturi kun samla pada habangi ngidang persang ban yele ban yaksait nam ta ka jing Nongtrei ki yok ta jing kun samla ngi kintoi kun samla pat bagin long ki bro ki baminat ban trei yak kam jong habaki deng hak bagi la ban trei dan nagaleng jingi ngim kwa sa sisen ngim kwa ba ngini isu long ni khmat ba hangin dong ki than ba kino ki kontraktor ene ki bawan ai bela ki ba ai kam ki bre ki banabar pada kimbyang ki kot kisla sungubha nai pat sedang ya ki jingtrei bar ha kane ka jingi check ka bamenta ba ngilap ru ba arngut ki Nongtrei ki dang hab ha ka minority bang i ba kane ka jing long jing man jing ni khna ni kempat abiang maki ki dang de hata kerta ka ba ki haban let's say ki ham ka juk menta ki haban le school ni bagi poi ha kam ka bala bagi kentur khamtam iki rang ba snong jong ne ka dong ka than jong ka Mairang hi brok away bat jong ka district hi brok away ba phimla ban I shop ba phin pedang ni kina kot kislan let's say ki banwan yalam ki nang bala ki banabar phide ben yet sai kot kisla ki babiang hato let's say ki de ki bre ki bagum no let's say ki de ki bre ki ba don kis ma per na ko ki Jylla ki posne namar bang ingi lap mang to teng don ki Nongtrei ki badon watang kapan kar bat don ru ki Nongtrei par ki badon tang adhar kar kapan pau ba lese ki lada ki sedar senang ni ki senjok rumah senang jeng ne kadang than lada kim check pha kapan pau ba ki supiang tang banya deal bat no habe dai ban pentrei ne kam tinggi kim tu ye ki rumah senang jeng ne ka Mairang hi brokawai ba habadan gino ka construction ki de banda ti bnya swa lese ki ba ki Nongtrei ki ba kamno ila ade lese ki bala don criminal case ha ki Jylla per ki wan ri tengan ne tang banyo trei yak ta tang banyo judge por kam ki ba maki gila dan nagaleng jingi ni kerpat jori ki breo ki ba aikam ajam sungha banda pe parking pha khnang ba kan namdon kano ka jingta khamtam ki breo hane ka dong ka thain khamtam ban kan teulam ban ya mir jingmot lam bat ki we ki para nang yalam khnang bangin lai na ka jing